Nga ngeit skhem ba U Trai u kwah ban kren sha nga bad sha phi na ka ktien kaba im bad kaba don bor ka jong u. Haduh mynta, ainguh ïa U Blei ba u dang kren sha nga bad sha phi. U dang kren sha ki jaitbynriew, u dang kren sha ka pyrthei. Te ngin don ïa ki shkor ban sngap aïu ba U Trai u don ban kren sha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ka kyrteng jong ka khubor ka long ka jingkhot sha ka jingthmu U Blei. Ba la pynshong nongrim na ka kitab Genesis, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 3. Te U Trai u la ong ha u Abram, to khie leit noh ma me hi na la ka ri bad na la ki kur bad na ka ïing u kpa jong me sha kata ka ri ïa kaba ngan pyni ha me, ba ngan pynlong na me ïa ka jaitbynriew kaba khraw, ba ngan kyrkhu ïa me, ba ngan pynkhraw ïa ka kyrteng jong me. Me ruh men long ka jingkyrkhu, ba ngan kyrkhu ïa kita kiba kyrkhu ïa me, ba ngan tim ïa uto ba tim ïa me, bad ïa ki jaitbynriew baroh ha ka pyrthei kin long ba la kyrkhu ha me. Shuwa ba u Abram um pat leit sah sha Haran, U Blei u la khot ïa u ban mih noh na ka nongbah Ur kaba don ha ka ri Mesopotamia, sha shiliang jong ka wah Euphrates. Kiba ha ïing ka jong u Abram, u kpa jong u kaba mut, bad kiba ha ïing ha sem jong u ki dei kiba im ha ka jingmane blei thaw. Bad u Abram u dei uba shakri U Blei uba im. Na kata ka daw U Blei u kwah ban pynïakhlad, ban pynkyrpang noh ïa u Abram ba un mih noh na ka nongbah Ur na ka ri Mesopotamia. Bad u Abram u la pynkohnguh sha kane ka jingkhot ka jong U Blei, ka jingkhot kaba don ryngkat bad ka jingthmu. Bad ha kane ka jingthmu ka jong U Trai don hynñiew tylli ki jingkular ka jong U Blei ïa u Abram. Ka jingkular kaba nyngkong, u ong, ngan pynlong na me ïa ka jaitbynriew kaba khraw. Na ka syngkai jong me Abram kan mih ka jaitbynriew kaba khraw. Ym dei tang ba men ïoh khun ïoh kti, hynrei na ka syngkai jong me kan mih ka jaitbynriew kaba khraw, great nation. Kata ka dei kaba nyngkong eh, ka jingkular jong U Blei kaba don ïa ka jingthmu. Kaba ar, ngan kyrkhu ïa me. Bad lada kan mih kane ka jaitbynriew kaba khraw na ka syngkai ka jong me, kumno kan im, kumno kan roi, kumno kan ïaid shaphrang kane ka jaitbynriew? U Blei u ong, mem donkam ban khuslai, namar kaba ar, nga ngan kyrkhu ïa me. Nangta kaba lai, U Blei u ong, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Hadien ba nga la kyrkhu ïa me, nga la kyrkhu ïa me, me la roi ha kiba bun ki bynta jong ka jingim. Nangta kaba lai, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng jong me. Ym dei ban pynsarong, ym dei ban kyntiew ïa ka hanga ka jong u Abram. Hynrei U Blei u ong, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng jong me, kaba mut ki briew kin tip ïa ka kyrteng ka jong me Abram. Ka Baibl ka ong, ka kyrteng jong u bymman kan pyut noh, hynrei ka jingkynmaw ïa u bahok ka long ba la kyrkhu. Haleluia. U Blei u ong, ngan pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong me. Bad kaba saw, me ruh men long ka jingkyrkhu. Sngap, kine ki jingkular ka jong U Blei ïa u Abram ki ïabud lang, ki ïabud, ki long sienjam pa sienjam. Ba nyngkong, ngan pynmih na me ka jaitbynriew kaba khraw. Kaba ar, kumno ka jaitbynriew kan im, ngan kyrkhu ïa me, wat khuslai. Kaba lai, ynda nga la kyrkhu, ngan pynkhraw ka kyrteng ka jong me. Ki briew kin tip ïa ka kyrteng ka jong me. Ym dei ba men sarong pat, ym dei ba men sngew kat ngam don shuh, em. Namar ka bud kaba saw pat, me ruh men long ka jingkyrkhu. Ynda nga la kyrkhu bad nga la pyndonkam ïa me, ki briew ki la tip ïa ka kyrteng jong me, ki la bna shaphang jong me, kin wan wad jyrad na me, bad me men long ka jingkyrkhu sha kiba bun ki jaitbynriew, sha kiba bun ki mynsiem. Men long ka lynti jong ka jingkyrkhu. Nangta sa kaba saw, ngan kyrkhu ïa kita kiba kyrkhu ïa me. Ynda me la long uba la kyrkhu, kin don ki briew kiban wan ban ïa pynïadei lok bad me, kin ïa kyrkhu ïa me. Bad ïa kita kiba kyrkhu ïa me, U Blei u ong, ngan kyrkhu ïa ki. Nangta haba nga ngan kyrkhu ïa me, kin don ki briew kiban bishni, kin tim ïa me, kin leh sniew ïa me. Mem donkam ban ïada, mem donkam ban ïakhun bad ki, mem donkam ban ïakhun bad ki. U Blei u ong, ngan tim ïa uto ba tim ïa me. Nangta kaba hynñiew bad kaba khatduh u ong, bad ïa ki jaitbynriew baroh ha ka pyrthei kin long ba la kyrkhu ha me. Ka mut lyngba jong me Abram, ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh kin ïoh jingkyrkhu. Kin ïoh jingkyrkhu, men long ka jingkyrkhu sha ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh kawei, ki nations jong ka pyrthei baroh kawei. Haleluia. Kine ki dei ki hynñiew tylli ki jingkular ka jong U Blei, khnang ba u Abraham un pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei. Hynñiew tylli ki jingkular ka jong U Blei. Ba nyngkong, un pynmih ïa ka jaitbynriew kaba khraw. Kaba ar, ba un kyrkhu ïa u Abraham. Kaba lai, un pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u. Kaba saw, un long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Kaba san, U Blei u ong ngan kyrkhu ïa kiba kyrkhu ïa me. Kaba hynriew, ngan tim ïa kiba tim ïa me, bad kaba hynñiew, ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin long ba la kyrkhu ha me. Lyngba jong me Abraham, ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh kin ïoh jingkyrkhu. Mynnyngkong u Abram, ka kyrteng jong u ka dei Abram. Hadien U Blei u pynkylla kyrteng ïa u sha u Abraham, u kpa ka jaitbynriew ba bun. Namar u dei ban long ka jingkyrkhu ïa ki jaitbynriew kiba bun kiba don ha ka pyrthei. Bad ma nga bad ma phi, ka khyllipmat ba ngi kylla kaba mut, ngi pdiang ïa U Trai Jisu Khrist kum u nongpynim ba shimet jong nga bad jong phi, ngi ïoh pdiang ïa ki jingkular, ïa ki jingkyrkhu kaba U Blei u la kular ha u Abraham. Haleluya. Ba ngi long ha ka longïing jong ka jingngeit, ka longïing jong u Abraham. Ba kine ki jingkular ka jong U Blei ba u kular sha u Abraham, sha u Abraham, ki long ruh sha ka jingim jong nga bad jong phi. U Blei u kwah ban pynmih na nga phi ka jaitbynriew kaba khraw. U kwah ban pynmih ki mynsiem lyngba ka jingshakri ka jong nga ban pynroi lyngba jong phi ka jingroi. Kaba ar, U Blei u kwah ban kyrkhu ïa nga bad phi da ka jingkyrkhu ba khim mynsiem baroh, da ka jingkyrkhu ha ka jingdonkam ha ka jingim jong ka doh, ha ka jingdonkam jong ka jingim. Ba U Trai u kwah ban pynkhraw ka kyrteng ka jong nga bad phi, ym dei ban pynsarong, ban pynkyreit, ban kyntiew ka ïa nga phi, em. U Trai u kwah ba ki briew kin tip ïa ka kyrteng jong nga bad phi bad ngin long ka jingkyrkhu ïa kiba bun ki mynsiem. U Blei u ong men long ruh ka jingkyrkhu. Haleluya. U Blei um kwah ba ngin long ki nongbat tang ïa ka jingkyrkhu, ki container, ki jingdiang ba shu pdiang jingkyrkhu, em. Ngi pynïasnoh ba kata ka tyllong ka bym don jingrngat satia. Haleluya. Ka jingkyrkhu ka jong U Trai ka long kum polio, kaba ka tyllong jaka kam ju rngat satia. Ngi pynïasnoh ba kata ka tyllong ka bym don jingrngat ban long ka channel jong ka jingkyrkhu sha kiwei pat. U Trai u ong me ruh men long ka jingkyrkhu. Mem dei men long nongbat jingkyrkhu, hynrei men long nongpyntuid ïa ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Ba ngan kyrkhu ïa kiba kyrkhu ïa me, don kiba kyrkhu ïa me, kiba dei kam dei jam ïa me, ki kyrkhu ïa me. Nga, U Blei u ong ngan kyrkhu ïa ki. Haleluya. Ba don kiban kyrkhu ïa phi, U Trai un kyrkhu. Nangta ngan tim ïa kiba tim, don ba bishni, ba leh sniew leh snieh. Ba leh kano ka jingleh ban tim ïa me, U Blei u ong. Haleluya. U ong ngan tim ïa kiba tim ïa me. Don kiba leh sniew ïa phi, kiba tim ïa phi. Phim donkam ban ïakhun ban ïaleh ban ïa, na kata ban ïeng pyrshah ïa ki. U Trai u ong ngan tim ïa kiba tim ïa me bad ha me yn kyrkhu ïa ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. Ka jingkhot jong U Blei u Abraham, ka jingkhot ba un long ka jingkyrkhu sha ki jaitbynriew jong ka pyrthei. Ba ngi kiba don ha ka longïing jong ka jingngeit, kiba la pdiang ïa U Trai ruh, ngi ban long ka jingkyrkhu sha ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. Ngi dei ban ïalap ïa ka gospel sha ki jaitbynriew. Ngi dei ban long ka jingkyrkhu ban duwai na bynta kiba bun ki mynsiem kiba don ha ka pyrthei kiba pat ïoh jingpynim shuwa ba ka jingwan jong U Trai kan jia. Trai, nga ainguh namar ka ktien jong me kaba ngi ïakren, ka jingkhot ka jong me ïa u Abraham. Hadien ba la pynkylla kyrteng da u Abraham, na u kpa ba la kyntiew sha u kpa jong ki jaitbynriew kiba bun, ba un long ka jingkyrkhu ki jaitbynriew kiba bun ha ka pyrthei. Trai bakhuid A Blei, ryngkat bad kine ki hynñiew tylli ki jingkular jong me, me khot ïa u Abraham ban pynmih ka jaitbynriew kaba khraw, ban kyrkhu ïa u. Haleluya. Ban pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u, bad ba un long ka jingkyrkhu, bad ban kyrkhu ïa kiba kyrkhu ïa u, ban tim ïa kiba tim, bad ba ki jaitbynriew jong ka pyrthei baroh kin ïoh jingkyrkhu. Bad kine ki jingkular baroh me kular sha u Abraham, ka dei ruh na ka bynta jong ngi ko Trai. A Blei jong nga ko Trai, ba kan mih ka jaitbynriew kaba khraw, kan mih ka jaitbynriew ki mynsiem kiba bun ko Trai. Men kyrkhu ïa ngi ko Trai. Haleluya ko Trai. Men pynkhraw ïa ka kyrteng ka jong u ko Trai. Ym ban pynsarong ko Trai, khnang ba ngin ïoh ban long ka jingkyrkhu sha kiba bun ki mynsiem ko Trai. Bad A Blei jong nga, men kyrkhu ïa kiba kyrkhu ïa ngi ko Trai. Ma me men tim ïa kiba tim ïa ngi ko Trai. Bad A Blei jong nga, ki jaitbynriew baroh jong ka pyrthei kin ïoh jingkyrkhu lyngba ka jingim, lyngba ka jingshakri, lyngba ka jingtrei ka jong ngi, lyngba ka mission kaba ngin pyndep ha ka pyrthei. Pa, ngi ainguh, nga kyrkhu ïa ki briew jong me baroh, ki long kiba la kyrkhu da ka jingkyrkhu baba tam jong U Trai. U Trai un da kyrkhu ïa phi, un pynban bha pynban roi, un ai ka jingkoit jingkhiah, ka jingsumar sukher kyndong ïa phi ki bynta baroh jong ka jingim. Ha ka kyrteng jong U Trai Jisu Khrist nga kyrkhu ïa phi baroh, ba uto U Trai un da kyrkhu, un da sumar ïa phi, un da tyngshaiñ ka khmat la jong phi, un da isynei ïa phi, un da kyntiew ka khmat la jong phi, un da ai ruh ka jingsuk ïa phi junom. Amen. Amen.